Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, ngi dang ïohsngew na ka gospel ba U Jisu u kren ha ngi ba ki briew jong kane ka juk kim treh ban pdiang ïa U Jisu. Kane ka long ka bynta kaba U Jisu u pynpaw ïa ka jingsngewsih ka jong u. Ka ki briew jong kane ka juk ki kylla long ki bieit palat bad ki long kum ki khyllung khynnah. Kaei ka jinglong jong ki khyllung khynnah? Bad baroh ngi sngewthuh. Lada don katto shipara ha ïing ka sem jong ngi ki ïa ka jia, bad nangta ki wan mareh sha ki mei ki pa bad ki ong, o hynmen jong nga u la bom ïa nga, ne u la kren beiñ ïa nga, ne u la shim ïa ka tiar jong nga. Ki wan khana ha ngi ïa ki kam barit baria kaba khlem shong khia haduh katta katta. Lada haba ki khynnah skul ki pule ha ki skul, lada dei ki khynnah LKG, UKG, bad kiwei kiwei ki klas kiba kham rit, ki mareh barabor sha ki nonghikai ban kynnoh pyrshah ïa ki para khynnah. Lehse ki la kren beiñ, lehse ki la shim ïa u led, lehse ki la shim ïa u kulom, lehse kum kine ki kam barit baria. Kim don bun kiei kiei baroh ban ud. Namar kim pat ïaw ka rta, kim pat ramba ha ka pyrkhat ka pyrdaiñ. Lada kiwei kim kren bha ïa ki, ki sngewsih. Kumta ter ter. Bad mynta U Jisu u kdew ha ngi ïa kata ka jinglong jong ki khynnah ïew. Lehse ngi lah ban ong khynnah skul ne khynnah shnong. Bun ki daw jong ka jingïakajia jong ki na ka bynta ki kam barit baria. Bad baroh ma ngi ngi la ïaid kum kata ka jinglong. Tad haduh ba ngi kylla long kiba ramba. Ngi ruh ngi la ïakajia na ka bynta bun kine ki kam barit baria. Mynta ngi la sngewthuh kita baroh ki long kiba shutia, ki long kiba tamasha. Kam don kano kano ka dor ha kita ki kam kiba ngi leh. Lait noh ïa ka jingïalehkai. Mynta U Jisu u ong ki briew jong kane ka pyrthei ki leh thik kum kine ki khynnah ïew. Thik kumba ngi la leh ha ka por ba ngi pule ha ki skul, ha ki por ba ngi don ha ki nursery, ha ki LKG. Ngi la ïam na ka bynta bun ki daw bym don shisha ka daw ei ei. Ngi la pynat na ka bynta ki daw bym leh shisha ki daw ei ei haba ngi peit da ki jingpeit jong ki rangbah. Hynrei ngi la ïam. Ngi la ud. Ngi la pynat. Bad ngi la dom, ngi la bitar. Mynta U Jisu u ong, wat nym long kum kine ki khynnah ïew. Dei namar ka daw ba ngi long kum ki khynnah ïew, khynnah skul, khynnah shnong, kiba ïakajia na ka bynta ki kam barit baria. Ngi ruh mynta ngi pynat pyrshah ïa ka jingtyrwa jong U Blei. U Jisu u ong, bun ki briew kim shym la pdiang ïa U Jisu namar kane ka daw. Ki long kum ki khynnah ïew, kim shym don kano kano ka jingstad hapoh jong ki. Ngi la tip bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta ruh kim shym don satia kata ka jingïeit U Blei. Shu mutdur, lada U Jisu u wan mynta ha khmat jong ngi, ha ka jinglong U Blei jong u, bun na pdeng jong ngi ngin ym kyndit bynriew. Bun na pdeng jong ngi ngin ym ithuh ïa u. Bun na pdeng jong ngi ngin kyntait ïa u. Namar ngim shym la ïaw ha ka jingstad. Ngim shym la ïaw ha ka jinglong rangbah. Ngi dang sahkut ha ka jinglong khynnah haduh mynta. Balei U Jisu u ong? U Ïoannis Baptis u la wan da ka jingim kaba pyrkhing. U la long uba pyrkhing, ngi tip kumno u la im. U la im ha ka ri kynja. Bad u la don bun ki jingeh. Hynrei u la kyntait noh ïa baroh kita ki jingsngewbha jong ka pyrthei. Bad u la long uba pyrkhing. Bad u Ïoannis Baptis u tyrwa ha ngi ïa ka jinglong mynsiem kaba kham pyrkhing. Kumno ngi dei ban wad ïa U Blei ha ka jinglong ba pyrkhing, ha ka jingim kaba kiar na baroh ki kam sngewbha jong ka pyrthei. Bad haba u la leh kumne, ki briew ki ong kumno, u long uba shiteng kli. Mano ba lah ban im kumne? Mano ba lah ban im kum kane ka jingim mynsiem? Te ki la kyndait noh ïa ka jingim mynsiem kaba u Ïoannis Baptis u la tyrwa ïa ka pyrthei. Nangta u Jisu u la wan. U Jisu u la wan leh kumno? U Jisu u la ïeit ïa ki briew. U la wanrah ïa ka khubor jong ka jingïeit. U la hikai ïa ngi ban ïeit ïa ki para briew. U la hikai ïa ngi ban ïeit ïa ki nongpop. U la hikai ïa ngi ban ïeit ïa ki nongrong khajna. Bad u la bam, u la die bad ki briew. Haba u Ïoannis Baptis um shym la ïa die ïa bam bad no bad no. Namar ïa lade shimet ruh um ju die shibun, um ju bam shibun, u la im ïa ka jingim pyrkhing. Haba u Jisu u la sdang ban leh kumne, ki la ong kumno? Une u long jyllaw nguid. U die, u bam katba mon. Bad u kren bad ki nongpop. U kren bad ki nongrong khajna. U ïalong paralok bad ki. U ïalam paralok bad ki. Bad ki la kyndait. Kaba mut, baroh ar liang jong ka jingim mynsiem, haba la tyrwa sha ka pyrthei, ka pyrthei ka la kyndait. U Jisu u wan sha ngi mynta ruh. Hynrei bun ki briew ki kyndait. U Jisu u kren ha ngi shaphang ka jingpynim. Hynrei bun ki briew ki ong kumno? Hana, lada ngi ngeit ha u Jisu, ngin jot. Lada ngi bud ïa u Jisu, kam don jingmyntoi. Don ki briew ki leit phai biang sha ka jinglong barim. U Jisu u la wan ban pynthymmai ïa ka jingsngewthuh jong ngi. U Jisu u la wan ban ïalam ïa ngi sha ka jingpynim, ha ka dur kaba thymmai, ha ka jinglong kaba thymmai, kaba long ka jingshisha. Hynrei bun ki briew kim treh ban pdiang ïa kane ka jingshisha, pynban ki sahkut ha ka jingdum. Ngi don sawdong jong ki ruh ki briew kim treh ban pdiang ïa u Jisu. Wat hapdeng ki Khristan ruh don bun hapdeng jong ngi ki bym treh ban kohnguh ïa u Jisu. Bad dei na kata ka daw, ko hynmen ko para, ha ka kitab Isaïah nongïathuhlypa ngi ïohsngew aïu? Lada ngi kloi ban kohnguh ïa U Blei, lada ngi kloi ban ïaid ïa ka lynti jong u, kaei kaban sa jia? U Trai un hikai ïa ngi ïa kaba bha, bad un pynman bha ïa ngi, bad ka jingkhuid jong ngi ka long kum ka wah, kum ka duriaw. Kata ka mut ka nang roi shuh shuh ïa ka jingkhuid hapoh jong ngi. Bad ka nang roi shuh shuh ïa ka jingbha mynsiem ha ka jingim jong ngi. Lada ngi ïaid bad U Trai, lada ngi kohnguh ïa U Trai, lada ngi pdiang ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi, katba ngi dang im ha kane ka pyrthei, ngin sa sdang ban roi ha kane ka jingaiei jong U Trai. Bad ngin sa sdang ban roi ha ka jingim mynsiem. Bad ngin sa sdang ban sngewthuh kaei ka dur ka dar jong ka bneng ha ka jingim jong ngi. Lada ngi ïai kyndait ïa U Jisu, ngin sa babe ha ka jingim jong ngi katto katwai. Bun ki briew jong kane ka juk kaba mynta ki dang im ha ka jingma, namar kim pat pdiang haduh mynta U Jisu. Ngi tip don bun jait ki niam ha kane ka pyrthei. Don ki niam kim treh ban pdiang ïa U Jisu. Don ki niam kiba isih ïa U Jisu. Don ki niam ki hikai pyrshah ïa U Jisu. Don ki niam ki hikai ki briew wat nym tur sha U Jisu. Bad ki dang ïalam ïa ki briew jngai na U Jisu, jngai na ka jingshai, jngai na ka hok ka sot, jngai na ka jingkyrkhu. Lada ngi im kumne, kaei ka jingma? Ka jingma katto katwai. Lada uno uno u briew u im da kaba kyndait ïa ka jingtyrwa jong U Jisu, jingïeit jong U Khrist, ka jingma ka long ki jaitbynriew kin jot ïa u. Ban pynroi ïa ka jaitbynriew, ngi donkam ïa U Jisu. Ban pynroi ïa ka jingim jong ngi, ngi donkam ïa U Jisu. Ban roi ha ka hok ka sot, ngi donkam ïa U Jisu. Ban roi ha ka jingsuk, ngi donkam ïa U Jisu. Lada uno uno u briew u kyndait ïa kane, u kyndait ïa ka jingroi mynsiem, u kyndait ïa ka jingroi ka jaitbynriew. Mynta ngi lah ban ïohi bun ki briew hapdeng jong ngi ruh, wat ha ka ri Khasi Hills ruh, ki pynduna khun. Namar balei? Kim shahshkor ïa U Jisu. Kim ïaid ïa ka lynti jong U Blei. Ki ïaid ïa ka lynti jong ka pyrthei. Ka pyrthei ka hikai, wat nym kha shibun khun. Ka pyrthei ka ong, lada phi don bun khun, mano ba lah ban bsa ïa ki? Lada phi la kha bun ngut ki khun, mano ba lah ban hikai ïa ki baroh? Lada ngi don bun ngut ki khun, mano ba la banai bam, mano ba la banai die, namar bun ki jinglut. Mano ba hikai kumne? Ka pyrthei. Ka pyrthei bym don U Blei. Ka pyrthei bym burom ïa U Jisu. Ka pyrthei bym trei ban ïaid ïa ka hok ka sot. Ka pyrthei bym kohnguh ïa ka hukum jong U Blei. U ksuid u hikai ïa ngi ban pynjot ïa ka jaitbynriew. U Blei u hikai ïa ngi ban pynroi ïa ka jaitbynriew, ban pynneh ïa ka jaitbynriew, ban sah ïa ka jaitbynriew da ka jingim mynsiem. Na kata ka daw Isaïah nongïathuhlypa ong, uno uno u briew um kohnguh ïa ka hukum jong U Blei, um ïaid ïa ka lynti, um trei ban ïaid ïa ka lynti jong U Blei, un sa duh jingsuk, un sa duh ïa ka jingkhuid, un sa duh ïa ka jingkyrkhu jong U Blei, un sa duh ïa ka jingsuk bneng, jingsuk pyrthei, bad un sa duh ïa ka jinghikai babha jong U Blei. Mynta bun ki khun samla jong kane ka juk kaba mynta ki la duh ïa ka jinghikai babha jong U Blei, pynban ki pynkup da ka jinghikai jong u ksuid ha ka jingim jong ki. Ka juk jong u nongpynim ka long ka juk kaba pyllait lut ïa ngi. Ka juk jong u nongpynim ym dei ka juk kaba tem mraw ïa ngi. Hynrei mynta ngi lah ban ïohi bun ki briew ba don ha ka jingshah tem mraw. Ki im ha ka jingshah tem mraw namar ki kam ïeit ïa u ksuid ban ïa U Jisu u nongpynim. Hato ngi kwah ban laitluid? Ngi don tang kawei ka lynti. Ïeit ïa U Jisu, kohnguh ïa U Jisu, pynthymmai ka jingïadei jong ngi bad U Jisu. Wat nym khot ïa u jlangngoi, hynrei khot ïa u uba nang ban ïeit, uba nang kyrwoh ïa ngi da ka jingïeit, uba nang pynshlei ïa ngi da ka jingïeit, uba nang map ïa ngi da ka jingïeit, uba nang ïalam ïa ngi da ka jingïeit sha bneng. Kane ka long ka lynti kaba ngi dei ban ïaid, ngi dei ban pdiang. To ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ïa lade, to ngin duwai na ka bynta ka pyrthei, to ngin duwai na ka bynta ki para Khasi, to ngin duwai na ka bynta ki para Khristan, to ngin duwai ruh na ka bynta ki bym pat pdiang ïa U Jisu, khnang ba ma ki ruh kin ïohmad ïa kane ka jingaiei kaba U Blei u tyrwa ïa ngi lem bad U Jisu, ba kin dup poi lang bad ngi sha bneng. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi ba ngin ïaid ïa ka lynti jong me, ba ngin dup ïohmad jingsuk, ba ngin dup ïohmad ïa ka jingkhuid kum ka duriaw ha ka jingim jong ngi, kum ka dew jong ka duriaw, ba ngin dup ïoh jingbha mynsiem, ba ngin dup pynroi bad pynneh ïa ka jaitbynriew khlem jingma ei ei. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.